Kalong sisa ka sengi ka bansa jingkan mau nak benta ki paiba nong snong jong ka snong narang ribo district hakaba lapli paiba no ya ka ying dorbar jong ka ne ka snong ya ka balapli hindin ka sengi sajan ya ka ne ka ying dorbar jong ka snong narang lawan ban pli paiba no dau nong mikmat jong ka nongpo konstituensi uba meral bons im uba la shim ya ka benta kum ukongsan bat ka ne ka deru ka sin ka baningkong kum unong mikmat ka nongpo konstituensi bandon benta hakum ka ne ka program lamang tengkai ya ka ne ka ying dorbar lengba ka skim BRGF arjar khat lai haka jinglut kabalong saulak tengka bat naka skim SRWP arjar khat nreu arjar khat nyau haka jinglut kabalong silak tengka namar ka jingduna jong kepisa kabalayo naka skim nakaliang jong kinong elam snong kilala an penmi pat hadu sanlak tengka naka mentaban pendap yakane ka ying dorbar jong ka snong kabalong ru kanuksa kababha yikiwi ki snong lengba ka jing IT met ban mensim jong kinong elam snong ban kentiu yakane ka snong kabadang saadin Hakan ikas ngi lai don rekat ru da orang bak snong jong ka snong narang ubak dread jentem sekretari snong bak pi khomalai bak balajit rani bat kiwi kinong kikam jong ka snong bat kumjuru na ka seng kongres na nongpo blok kongres komiti harangkat ki pai bak nong snong jong ka snong narang habakren kum u kongsan bak meral bons im ula pempaw ya ka jing sokmen ka bakrau ban yadon bentalang bat ka snong hakum kan ikas ngi ka bakarpang jong ka kabalayo ela ka jakat rekam ka bapura na ka benta ban pentulun ya kikam jong ka snong ka thau ubas im ula pempauru ya ka jingero ka bakrau ya ka jinglong lakloi jong u nom ikmat barim ka nongpo u doktor Didi Lapang ubala kener la ka jong kikti bante ya kilat jingerap hakani ka snong nakamta banwanra ya kilat penroi penpar hakani ka snong hakabai dipat bagi jinung kam jong ka snong nakaliang uba meral bons im kum unong ikmat ula kular ban punyo susu ya kilat jingerap naka sorkar jela bakumjuru ba unang tri sistem man punyo susu ya kiwi pat kilat jingerap kibalong gilat jing pedroi namta kani ka snong kumunong mikmat ula pempauru ya ka jeng angnut ban kentiu ya ka pule ke puti batru banwara ya ka Northern Riboy College bat kumjuru ya ka Government College kumbwa la angnut da u Dr. Didi Lapang ubadai unong mikmat barim jong ka nompo konstituensi Government College ban haju kompo namta ban kentiu ya di school kita shibun ki higher secondary ki mopatio tulong ka sorkar grade A pengikut kita don shibun ki secondary ki managing committee kita kerja hadu mentak kita don shibun ki LP school ki UP school kita don kam shibun ka jingra ban siu kita tulok jong hingkai ino hingkai ki bolong ka shila ka jing ai hingkai ya ki khun ki siu ki jong ki bapli ya state ni duni ki ma ya ki siu ko berde indre ki ya tri ya kam klem do snum tamar kata ka pole puti kade ko hakmate berkumala suhu ya kini ka memerendam do berpindah ya school nak kalian dunga kat balak dengan persang dari ingat sulok lang kumujukran dari por beladet kilo bijera menlek nak kalian dunga aku ya beleru kan long har ingat sutu jumlah lang bagi porlok menteri jungi kibulan ni persang kat balak berpe dan jindur kam do school dengan tua ayat kan priority ko yung pilih jindur kam ni sisin mla banai kemele skim ka ba internal road ko surok ka balik cakawi ka dong ngani bomen ru benin na ka budget speech ngela ba ni ka don bijing bentang ko tepat na ko tan long binong kendong ha ba ngin la ban yo agla jingra ba per ba jong office jong video dan ka jing extension ya ka jing doba pemai belak ya mo ka telong kani di joko pi ci ba ba lagi snong jong ibenta meman lak step secang kilong kemi cuma di banyak siap cino, kamu cuma kamu dalam kamu mentah, kilong kemi ada kilong kemi pun sama kimi bangsa yang disenang ditau, kinala, hikmat yang idilye, nak mentah gini yang dijikut. Kalau enggak berbasuh kena dengan ini, bang air dijikut separately kamu kani. Ni kenal ya we na kiru krau bakrau ha, apa? Jom beli kam perteh barangkali. Utau do Abraham Lincoln. Udah presiden Pak Henry jom dari Amerika. Ki uni ukna agapor udah doyong. Agapor orang di school. Baru ki kena ki beli perlak padu kim tu sukena pencong lang padu. Nomor udah doyong. Judan bertrek ben kabadon. Hadin ulama di tegi sak ketat dengan perlak selong dengan perlak school gitu. Kalau pelong itu hopok kebensin, jadi katakan determination ada dijingkut kepada hopok kebensin itu bukan. Agawai kesini ngan longkrau, begini kiban nyobain yang ngamta kin hapan burung ya. Katakan di kampung perkat
Kemudian kami uriu kau. Beli sebuah ni pi baru ngari ba wan prang ku parding do unong shem jong ka production house Red Door Productions buat hakani ka cap menta ngikwa ban kot pi baru ban ni shem menta ka casting call jungi na menta ka film ka ba thmai bang an direct kada ngikwa ban kot yakani ka casting call kalong ba ngikwa ru ban penmi yakidur ki ba thmai ha ki film ki bami na kani ka jela jungi indala dep ya ka casting call halap hui tarik umaj ya ki tu ki basak jit ni kwa ban penlong ya ka acting workshop klang ba kila ban sotu bat kila ban nang ya kita ki basics of acting ni kwa ban introduce ya ki ni ki style of acting ki bakot kita ki method acting bat kumju ru kumno ban perform hakmat jongka kamera ya ka Red Door Production la don menta ku mas post nam la syam ya ka balami bun teli ki film na kani ka production house ki bun ki film ki balami nang ni ki layo la ki jong ki kusna bat la pen i ni film hakeleng ka perthai borok ko we ya ki film ki bami na kan ni ka production house la tip kerteng ki kum kata ka film movement ka kerteng ka khasi new wave bat ka daw ba ngila khot ya ka kata ka khasi new wave kalong ba kum bangi don la ka jong ka tin ka thlit nginde ru bandan ya kata ka cinematic sensibility ka bedai ka bangila ban ong ka bedai ka jongi Kami lenti bani EAP haka audition. Pidang up Yanupat.